ngut ki longkmie na ka shnong Mawrapad, East Khasi Hills District, kiba la mih kyrteng kum ki nongujor ha ka jingshah kynnoh seitu u Rangbah Shnong ka Mawrapad, u Bah Kyrmen Skhem Shangder, ïa ka pisa jong ki na ka ATM, ha ka 24 tarik u Rymphang 2026, ki la phah da ka shithi sha u Rangbah Shnong ban pan map halor ka jingbakla jong ki. Kine ki longkmie ki dei kiba la ithuh kyrteng kum ka Kong Nisidian Ronsang bad ka Kong Shimti Mary Shangder. Bad ha ka 25 tarik u Rymphang 2026, ki la pynkhreh ruh ïa ka shithi ban phah sha u Officer in Charge ka thanat Mawsynram ban kyrpad na u ban weng noh ïa ka FIR. Ha ka jingïakren bad kine ki longkmie, ki la kam ba ka jingsoi jong ki ïa katei ka jingujor ka dei tang na ka daw ba ki shah ïalam bakla ha ki katto katne ngut ki rangbah, namar ba na ka liang jong ki baroh arngut ki dei ki bym nang ban thoh ban pule. Dei, hato sngew ba ki bro ki pynchynchit bang hai dei, hai dei. Ïa, pynshai ta i, ki khan an yu mut snoh, ki kiri chaphang ta i. Rangbah shnong i. Ati ong ba i bang tuk, i bang klep, i sa ki kwah ki ban. I pynshai ki rubit ong. ATM bad Facebook en mo. La hai jong ïalam bakla i bro sutip ïalam na ki. Ki tip dari u ai be ki dei thok tu de no be tip de. Ki dei leh long det long dang no be ki tip re ki be ki jimut jimat re. De la tip la sngew ding sa nen ti ki dei pan map be rangbah shnong be ki ham en rong na ta. Ïa mut snoh ïa phoi. Ki ham kwah ra ban ïa thaw snoh ïa phoi ba ki kwah shem ba ki ïa ta. Sa di thaw snoh tip no. Sngewthuh bakla ïa ta jong ong tharai la ka jong ra ta ATM ba ta. Sa jor la wi bla la wi be. Ka bek bai bla. Ba jingtip ba kla ta ba jingtip re nga dei arat. Ta ta ba jong ong sngewpap u tai u nong di plan ta ong ban tu ti bro ti cha ban tu re sa. Ong bro ta ta. Ban smo ba re na ta nga ta ong di. Cha ïa ta ïa ATM ta. Kam jap sa re, sa jap sa no. To, haba ïadei bad kata kata ka jingkynnoh. Ha kata ka jingkynnoh ka jong kito ki briew kiba la dei ban mut ban pynmut ïa kito ki lad pathai khubor. Ha kaba ïadei bad kata ka jingjah pisa ïa kito ki longkmie, kito ki arngut ki longkmie. Te na ka liang jong kine ki longkmie ba ki ong ba kam shym la en kum kata. Namar ba ka dei kata ka jingsngewthuh bakla ka jong ki, ba kata ka pisa, ba kata ka pisa ha account bad kata ka ATM kaba ki joh lem ki card, ka en ka jingïapher, ha ka jingbit ka jong ki. Ki pyrkhat ba ka dei kata. Te hynrei kata ka pisa kaba bai ba la kaba ki shah trei ïa kata ka job card ha kata ka por. Hynrei ki joh beit man ka por. Te ha kano ka rukom kin ki ong ba kata ka jah kata ka pisa. Te kano ka long ka jingkynnoh ba shu lamler jong ki tiew. Ka dei tad ka jingbishni lane ka jingkwah ban pynjot ïa kata ka imlang ka sahlang ka jong ki. Khamtam ka jong ka thaw bad ban kynnoh ïa utu u rangbah shnong. To, ha kaba ïadei bad kata ka, ha kaba ïadei bad kane ka jingkynnoh jong kine ki briew, jong kine ki briew kiba leit ban ïalam lane ban pynjoi ïa kine ki longkmie. Ban ong ba kane ka pisa kaba jah na kane ka account jong kine ki longkmie khamtam kine ki nongbylla job card ha kine ki por. Hynrei kane ka shu long ta kata ka jingkynnoh lane ka jinglamler ïa kaei kaba kine ki longkmie ki ïoh namar ka bai bylla kaba ki trei ka mut ki ïoh beit man ka por. Te ki don lai ngut kita ki longkmie kiba poi ha kata ka por ban leit ïalam kine ki briew ha kata ka por, lai ngut ki don ki longkmie ha kata ka por. Bad kine ki arngut ki wan ban ïakren ban ïasngewthuh jingmut bad ngi ka shnong. Te na ka liang ka jong ngi ka shnong da ka mynsiem kaba sngewkhia long ngi sngew pyrkhat na ka bynta jong kine te ngi wan ngi kyrpad na ka bynta jong ki, ka sngewbha ban. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha, pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.